Ka jingjia accident jong iwei na i MDC kynthei ba dang shu jop ha kine ki bnai ba la dep na ka party VPP ka la saphriang stet ha ki rynsan social media. Bad ha katei ka kali kaba ma ki ki shong la lap ïa ki beer cans lane ki tin beer. Bad halor katei ka jingjia ki la don ruh kiba la kynthoh bad kiba pynjah burom ïa katei ka longkmie, kata kaba dei ruh ka MDC na ka party VPP. Hynrei kaei kaba nga kwah ban pynpaw hangne ka long, lada kito ki briew kiba ïoh ban shondur nyngkong ïa katei ka jingjia accident jong itei i MDC, te nga kwah ban ong, hato don shisha ïa kitei ki tin beer lane kitei ki beer can hapoh kali? Bad ruh lada phi lap ba ki don shisha, balei phim shondur lang bad kita ki briew kiba dang don hapoh kali ha ryngkat bad kitei ki beer cans? Pynban la shon tang ïa kali bad ïa kitei ki tin beer. Ban pynshisha ïa katei ka jingjia kumba la pynsaphriang, donkam ban shondur lang ha ryngkat bad ka kali bad ki briew bad kitei ki tiar kiba ma ki ki pyndonkam. Te lada lah ban leh ïa kata, nga tharai ka ri Khasi kan sangeh la ki dei kiba sniew ne ki dei kiba bha. Hynrei kine kiei kiei baroh nga kyrmen ba kaba bha bad kaba sniew kan sa paw pyrthei tad hadien ba kine kiba ngat ïa kane ka jingjia ki la koit la khiah, te kin sa phla sha ka ri bad ka jaitbynriew ïa kine baroh. Bad hashwa ba ngan pynkut ïa kane ka jingkren ka jong nga, to ïa sngap ko ki khun Khasi bad Jaiñtia ïa kane ka jingkren jong ine i kong. Ngan ym pule naduh kaba sdang namar i la batai ruh ïa ka jingjia accident jong kajuh hi kaba nga kren, hynrei kaei kaba nga mut ban pynsngew hangne ka long ïa ine i mat lane ine i point. Sngap ha. This is the problem with being part of a narrow-minded, judgmental society, forever preening its eyes to catch someone on the wrong foot because they think they are perfect humans with no scar whatsoever. Ngi tip bad ngi ïohi ba u Khasi hi u dei u lyngkot jingmut jingpyrkhat bad um da khlaiñ hi ruh ha kata ka bor pyrkhat bor pyrdaiñ. Bad dei halor kata ka jingjyndong ka jingmut jingpyrkhat, ngi u Khasi ngim lah ban teh lakam ïa ka jingbha. Hynrei lada ngi ïoh lad, ngi kwah ba ïa kita kiba ngi pyrshah lane ïa kita kiba ngi ïashun, ngi ïabishni, ngi kwah ban pynhiar kput da kano kano re ka kam. Khlem da pyrkhat ïa lade hato ngi dei kiei. Bad ruh halor katei ka jingjia, nga kyrmen ba na ka liang jong ka party hi baroh kawei kan sa shim kam bad kan sa leh ïa kaba donkam. Bad ngan pynkut da kaba nga ong, ïeit ïa u nongshun jong phi bad im ka kyrteng sah ka nam u khun Khasi da kaba ngi ïa burom markylliang. Khublei shibun.